Kaei kaei kaba phi la leh ïa ngi kum ki nongïalam ha kane ka por kaba mynta. Ngi don hangne ki riew rangbah kiba ngan ym jer kyrteng shuh na mynta ka por. Te hynrei ngim lah khlem da ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ngi, bad uba la kyrkhu shisha ïa ka lynti kaba ngi la shim ban ïaid, namar ba ngi la jied ban shaniah ha u ïa kiei kiei baroh kiba ngi leh ha kane ka jingpyrshang ka jong ngi ban wanrah ïa ka jingkylla na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong nga ki jong phi. Kane ka dei ka jingïalang ai khublei kaba ka party ka la sngewdei ban leit kylleng kylleng ban ai khublei ïa ki paidbah nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong ngi. Te ngi wan ruh ha kane ka sngi kaba mynta, ngi la pyndep lai tylli ki jingïalang bad kane kaba mynta. Mynne mynstep hapoh Barato, nangto hapoh Mawtyrshah bad hangne. Te ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa phi ka Raliang constituency kaba la ai ïa ka jingjop kaba don burom. Hooid, u MLA jong phi hi u ong kumno? Dei u MLA jong phi hi uba ong ba ka Voice of the People Party kam poi shaei shaei ruh. Hynrei u paidbah jong ka Raliang constituency u la ai ka jubab na kata ka jingkynthoh ka jong u MLA jong phi ba ka Voice of the People Party kan ym lah ban thaw pyrthei ha Jaintia Hills. Hynrei pynban kane ka constituency Raliang ka la ai haduh 18,390 vote. Phi long ki paidbah kiba stad, kiba pyndonkam shisha ïa la ka jong ka bor, ka iktiar kaba la pynkup ha phi da ka riti synshar jong ka sorkar India. Bad haba kheiñ kyllum ïa baroh ka vote kaba pyrshah ha kane ka MP election hangne hapoh Raliang, kheiñ lut ïa kiba pyrshah baroh bad u NOTA, u Prah u dang tam sa 8,455. Kata ka dei ka jingkyrshan kaba khlaiñ kaba ka 3 Raliang constituency ka la ai ïa ka Voice of the People Party. Bad kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi don ka jingngeit kaba skhem ba kane ka jingkyrshan kam dei tang na ka bynta ka MP election, hynrei kan dei na ka bynta ka MDC election, kan dei na ka bynta ka MLA election, khnang ba ngin ïoh ïa ka bor synshar ynda ka por ka la poi ha kane ka jylla ka jong ngi. Balei nga ong kumta? Namar ngim tip lano ka election MDC kin pynlong. O ki kren kop, hadien ka election MP kiba bun ki la shah ïong, hynrei u MLA jong phi u la ong biang ba ka VPP kan ym poi shano shano ha ka MDC election. Ki kop tang ba kim nud pynlong election pat. Lada ki sngew ba ngim pat poi, te pynlong noh kane ka election, khnang ba u paidbah un jubab biang sa shisien ha kane ka MLA MDC election. Dei ne ym dei ne? Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi ruh ngi tip shai ba ka vote kaba ngi ïoh ha ka MP election, hooid shisha ka la long ka vote kaba bun. Ngi la tam haduh 3,70,000 tam. Hynrei ngi tip ha ka MDC bad ha ka MLA ngin kham tam kham bun ban ïa kaba ngi tam ha ka MP election. Balei nga ong kumta? Kam dei ba nga shu kop, hynrei la don shibun kiba pynsngew ïa ngi, ki nongïalam kiba ong MDC te ngi la rai ha u Prah, MLA ngi la rai ha u Prah, tang MP te to ngin dang ïa neh shuwa ha ka Congress, namar ngi dang sngew kwah hi ban pynjop ïa ka Congress shapoh Delhi. Kita kiba don ha ka Congress kiba la dep ban rai lypa ban kyrshan ïa ka VPP ha ka MDC election bad ka MLA election, kita ki la don ryngkat bad ngi mynta, ko ki paidbah. Ngin nang ïaid na ka jingkhlaiñ sha ka jingkhlaiñ. Namar balei? U paidbah ha ka ri u la sngewthuh lyngba ki jingpynshai ka jong ngi kiba ngi la trei shitom. Katba kiwei ki nang kheiñ sting, kiwei ki nang kheiñ bieit ïa u paidbah, ki ong ap ynda la poi kata ka por, ap ynda la jan ka election, ngin sa shu khawai da ka kiad, ngin sa shu ai Dewsniang ngan shu ai da ka bam picnic, kin leit shano kine ki paidbah. Long kumba leit ber duma putia shapoh wah ban shu tong beit ïa ka dohkha, hynrei em. U paidbah mynta u la stad, u la sngewthuh kumno ban jied ïa kita ki nongïalam. U la ïohi lut ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla ka jong ngi. Kumno ba kita ki wan ban pan ïa ka jingkyrshan ban shakri ïa u paidbah, hynrei yn la jop kaei kaba ki leh. Lada phi la peit bha kumno ki ju pynbna ïa ka jingdon jingem jong ki, phin sa lap hangto ba ki don bun ki MLA kiba tang hapoh ka 5 snem ki kiew spah da ka 50, 60 klur tyngka. Katba ma ngi u paidbah nang hiar arsut, nang hiar ka kamai ka kajih, ka ïew ka hat ka hiar, ka khaïi ka pateng ka hiar. Ngim don ki lad ki lynti, ngim ïoh kam sorkar, kam kontrak, kam supply ruh la trei hi da ki briew jong ki MLA lane da ki MLA, ki minister ha kine ki sngi kiba mynta. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi la leit sha u paidbah nyngkong ban pynsngewthuh ba ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla. Ngi la lah ban jop tang saw ngut ki MLA. Ngi la leit biang sha u paidbah ban tyrwa ïa une u rangbah u jong ngi, u nongïalam u jong ngi, u Dr. Ricky A J Syngkon, uba dei ruh u General Secretary jong ka party. Bad ngi la wan tang kum u kyrtong ha kata ka por, hynrei mynta ha kane ka khep ngi la wan ki saw ngut ki MLA ryngkat bad u MP jong ngi ban ai khublei ïa phi. Bad ngi tip skhem, ngi tip skhem ba kan sa poi ka por, bad ka por kan ym slem ba ngin sa wan ban ïakynduh ïa phi kum ka sorkar kaban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ko ki paidbah. Namar kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin long ki paidbah kiba ïeng skhem. Ngin shah shitom mynta la ka long kumno kumno ruh, ngin bud ïa ka nuksa ka jong u nongrep. U nongrep haba u rep, u shah shitom ïa ka sngi, u shah shitom ïa ka lyer, u shah shitom ïa u slap, hynrei ynda la dei ka aïom ba un kheit ïa u marep, u ïoh ban kheit ïa u marep kaba pynkmen ïa ka mynsiem ka jong u nongrep. Kumjuh ïa ngi mynta kiba pynkhreh ban wanrah ïa ka jingkylla, ngin hap ban shah shitom. Ngan ong ïa phi, ïa lade ngan hap ban shah shitom. Mutdur ma phi tang ban pynbiang, ban ïakynduh ïa ki paidbah, ngan hap ban khie tang step. Ym long ba ngan khie sngi, namar ngan tang shu khie sngi, ngan ym lah shuh ban ïakynduh ïa ki paidbah ha ka por kaba nga buh ban ïakynduh. Nga la dei ban pynshitom ïa lade na ka bynta jong no, na ka bynta ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah ba ngi donkam ban sngewthuh ba ngin ïoh ïa kita ki shakri paidbah kiban ai shisha ïa kata ka jingshakri kaban long ka jingmyntoi, ym na ka bynta jong ngi shimet, hynrei na ki longdien ki mandien kiban wan, kiban wan pateng ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad nga sngew kmen ka mynsiem ba lyngba ka jingstad ka jong phi ki paidbah, phi la wanrah biang sa shisien, phi la rah biang ïa ka burom jong ka Jaintia Hills District, kaba baroh baroh ki la pynjah burom. Kita ki nongïalam kiba mynshuwa kiba phi la jied, ki la pynjah burom ïa ki, ïa phi ki paidbah, da kaba ki ong sha Jaintia Hills khlem pisa, khlem kiad, wat wan tur ban ïaleh election. Kata kam dei ka jingjah burom? Kata kam dei ka jingthap burom ïa ki Pnar kiba don sha kane ka dong ka thaiñ? Hynrei ka Voice of the People Party ka wan ban pynshai, ban pynsngewthuh, bad haba phi la jied mynta kane kumto, ka burom ka wan, bad baroh mynta ki ong ani pleng, ki la shu kynnoh phi ba kita ki Pnar kiba bit pisa, kiba bit kiad. Bad ha kane ka election MP la pynshisha, ym baroh ki Pnar, ym baroh ki Pnar kiba bit kiad, ym baroh ki Pnar kiba bit pisa, lehse tang katto katne ngut. Bad kane ka la wan ka burom lyngba ka jingstad ka jong phi. Ngin ïai pynneh ïa kane ka burom, ngin ïai rah shuh shuh ïa kane ka burom, ngin ïai sei nangne shakhmat ïa ki nongïalam kiba khraw na kane ka dong ka thaiñ Jaintia Hills, kiban long ki sympah ki symsong, kiban long ki nongkit ki nongbah, kiban long ka jingpynshngaiñ ïa ka jaitbynriew hi ka jong ngi. Khnang ba sa shisien pat ngin i ki sngi kiba bha ha kane ka ri ka jong ngi. U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi. Kaba donkam ka long, ngi donkam ïa ki shakri kiba hok, ngi donkam ïa ki shakri kiba trei hok da la ka kam, bad ngi donkam ïa kita ki shakri kiba sngewthuh kumno ban ïohkor ïa u paidbah. Nga ngeit kato ka jingtieng kaba ju don sha ki dong ki thaiñ Jaintia Hills, ban tieng ïa ki MLA, ban tieng ïa ki MDC, lane ban tieng ïa kita ki nongïalam shnong, kam dei shuh ban don nangne shakhmat. Hynrei ngi burom ïa ki nongïalam shnong, ngi burom ïa kita ki shakri paidbah, ban tieng ngim dei ban tieng. Namar nga sngewthuh ba ki snem kiba mynshuwa la shu pyntieng ïa u paidbah, kat haduh ba u paidbah um ïoh lad ruh wat ban pyndonkam hok ïa la ka hok kaba la pynkup bor da ka riti synshar. Nangne shakhmat, lada ka wan ka MDC election, mih na la ïing la sem ban leit ban thep ïa ka vote, khlem tieng ïano ïano, ban wad shah ïano ïano, ban pyndonkam ïa kata ka hok ka jong phi ko ki paidbah. Ka Voice of the People Party ka ïeng ban pynkup bor ïa u paidbah, ka ïeng ban pynshlur ïa u paidbah, ka ïeng ban pynstad ïa u paidbah, ka ïeng ban pynshemphang ïa u paidbah. Namar ngi im ha ka ri synshar paidbah, ko ki paidbah kiba ïeit. Ngin dang ïakynduh nangne shakhmat. Bad kumba ka long mynta, ym dei tang ba ki pynslem ïa ka MDC election, ki da leh kput ïa u paidbah, ki da leh dusmon ïa u paidbah, da kaba ki pharia ïa ki shnong ha kata ka rukom ka bym itynnad shuh, ka bym ïadei dur shuh, ki la shu bret shatai, ki la shu bret shane. Hynrei tang kawei kaba nga tip thikna ka long, bret kat shaba phi bret, u Prah un neh beit u Prah. Bret sha lum, bret sha wah, bret shatai, bret shathie, u Prah un neh beit u Prah. Tang ba ynda ngi la wan ma ngi ka bor, ngin pynbeit thymmai, khnang ba kan long na bynta ka bit ka biang jong u paidbah. Mynne nga la kren hangthie hapoh Barato ba kine kiba long ki MDC ki la dei ban lehraiñ, ki la dei ban lehraiñ. Ka aïom treikam jong ki ka la kut. Kumno ki dang nud ban ong ba ki dei ki MDC? Kumno ki dang nud ban shim tulop? Haba la jied ïa ki na bynta san tylli ki snem, ki mut ban shu pynjrong la ka pynjrong khlem da jied da u paidbah. Namar kata ka daw ki la dei ban lehraiñ. Dei namar kata ka daw nga la kren ha ka por ba ngi lap election MP ba kine ki MDC mynta ki dei ki MDC ba la shu thung jubor da ka sorkar. U paidbah u la dep kyntait lypa ïa ki. Dei kiba la thung jubor da ka sorkar. Bad nga tharai ma ki ruh para ma ki kin ong te don bok me lih ba ka pynjlan ka sorkar dang shu ïoh tulop ei kumne. Lada wan noh ka election te ngim lah shuh te me ban jop une u Prah ba kat shaba leit ym i don jaka shuh. Ki la pyrshang kumno kine ki party mynta ban thaw lad ban bsuh hapoh ka party Prah, kin ym ïoh lad ban pynpan tiket ban jop, ynda la jop pat sa leit biang sha kita ki party kiba rim. Em, ngi kum ki nongïalam jong ka party ngin da bishar, ngin da tohkit bha. Namar kata ka daw ngi kwah ïa phi ki paidbah ba phin shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Wat pynleit jingmut ïa u kyrtong lane uta u briew, hynrei pynleit jingmut kumno ba ka Voice of the People Party ha kawei ka sngi kan ïoh ban synshar ïa kane ka jylla Meghalaya. Namar kata ka daw long katba long ngin shaniah ha ka party. Lada ka party ka pynïeng da uwei uwei ruh ngin pynjop beit. Namar ngi la shaniah ba kita ki nongïalam jong ka party kin sei da ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ki briew kiba skhem ïa ka nongrim. Ym dei tang kum kito kiba shu wan swait ban ïoh tiket tang ban jop election katba ka nongrim kam snoh bad ka Voice of the People Party. Ngi kwah ïa ki briew kiba snoh bad ka nongrim ka jong ngi. Bad kata ka long ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ban ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ban rat ïa ka jingduk, ban rat ïa ka jingleh jubor, ban rat ïa ka jingleh shiliang khmat. Ngin pynduh ïa kita na ka politics ka jong ngi. Namar ka politics ka jong ngi ka dei kata ka politics kaba ngi la kular ha u paidbah, ka politics jong ka synshar ka khadar kaba khuid, ka politics ba ngin wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka politics. U Blei um sngewbha ba kan don ka jingpeit shiliang khmat. U Blei um sngewbha ba ka bamsap kan don na ka synshar ka khadar. U Blei um sngewbha ba kan don ka jingpynhiar kput. Ka politics ka jong ngi kam dei ka politics jong ka jingpynhiar kput. Hynrei ka dei ka politics ban kyntiew ïa ka jylla bad ïa baroh ki nongshong shnong kiba don ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ngi don ka jingngeit kaba skhem. Ngim don ka jingartatien ba Ynda ngi la ïaid shaphrang shakhmat, ngi la leh ïa ka election, ngin jop ïa kawei ka election hadien jong kawei ka election, bad hangta phin sa ïohi ïa ka jingïapher. Bad mynta phi ïohi ïa ka jingïaheh jong kine kiba synshar, ba ki pyntah ïit ïong, pynpah siren, pynwit ïa ka leit ka wan. Ynda ka Voice of the People Party kan synshar, kan pynduh lut ïa kine ki jingpynwit ïa u paidbah uba rit. Ngin pynduh lut ïa ki ïit ïong baroh, ngin pynduh lut ïa kiba pynpah siren. Namar ngi ïa long ryngkat bad u paidbah, ngi dei tang ki shakri paidbah. Namar kata ngin ym ailad ïa katu ka rukom ba ki ong VVIP culture, kan ym don VIP culture shuh lada ka Voice of the People Party ka synshar. Baroh ngin ïa long kajuh, ngin burom ïa ka aiñ. Lada kam long ban tah ïit ïong ïa u riew paidbah, kam dei ban long ban tah ïit ïong ïa kita kiba don ha syndah jong kita ki minister. Ngin pynduh lut ïa kita ki jingpynwit baroh. Te ngam nym kwah ban kren jrong, namar ka por kam shah. Hynrei nga kitbok kitwiang ïa phi baroh bad nga da kyntu ïa phi. Kynmaw lem ïa ngi ki nongïalam ha ka jingduwai. Ngim ju klet ban ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew ha khmat U Blei, ba U Blei un thaw ka lad ka lynti, ba ynda u la pynkup ha ngi ka bor ba ngin synshar ïa kane ka ri, un da plie ruh ïa ka lynti ba ngin da lah shisha ban wanrah ïa ka jingmyntoi na ka bynta ki nongshong shnong. Bad nga da kyntu ruh ïa phi ba phin ïeng skhem ha kane ka nongrim kaba phi la jied. Ngin shah shitom tang katto katne por, nga ong ïa phi. Bad kaba thikna ka long ba ka synshar ka khadar kaba bit kaba biang kan wan ha kane ka jylla ka jong ngi, bad phin sa sdang ban ïohi ïa ka jingkiew artet jong kane ka jylla, bad ba ma ngi ruh ngin da mad ïa kata ka jingkyrkhu na ka synshar ka khadar kaba khuid. U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad kumba nga ong, ngi wan hangne ban ai khublei, ngi wan namar kata ban ong khublei shibun eh ïa ka jingkyrshan ka jong phi, ïa ka jingpynjop donburom ka jong phi. Bad nang ïai long ma phi ki nongpynsawa ïa ka sur jong u Prah, ki nongpynsawa ïa ka nongrim jong u Prah, ki nongpynsawa ïa kata ka thong kaba ngi don haduh ba ngi la poi ha kata ka thong. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei ïa phi iwei pa iwei.